ka kanhun yelakai football jongka shnong Kynjoin Umran kalara ya ka nam Lahduh ha ka first Umsaw Nongkharai knockout football tournament 8000 arpho hadin bakalala ban prelim no ya ka Sidon football club da argol lanot kani ka jingya khun ya ka final kalalong ka ba itnat bat ka ba ya height bormet bha Henry da ka jingtre shitom bat ka jingla kai khambha ka Kynjoin Umran kalayo ban penkhi jar nangkong lengba ka free kick ha ka class step lengba u don bak lang longdo u bapong ya ka jersey number khandai kum juru ha ka klamet uni uju urang kansai yala kai jong ka Kynjoin Umran ulala ban thebbyang ya ka goal ka baar na kalyang ka Sidon football team ru kalayo ya ka lat ban shoot ya ka penalty kick Henry u goalkeeper jong ka Kynjoin Umran ulapan isi syai ka sap yala kai ta ka ba ulala ban kerda ya ka ne ka penalty kick bat ya buntli ki jing persang jong ki rang yala kai ka Sidon ha ka ne ka sngi lawan ban panha perda ya ka ne ka football tournament da umentri ka coach ka khia ka jella uba al hek kumu kongsan ha ka jinga senrat lang UMLA ka umsning constituency uba Jason S Maulong kum usumbut kongsan ha ka jinga don rangkat kiwe de kirang ba ka thang kum juro kum ka dak ban pli thamai ya ka ne ka madan football umentri ka coach ka khia ula khap ya u ribbon ban pli ya ka ne ka madan ha ka jinga don rangkat urang ba shnong ka Umsaw Nongkharai uba Angelus Sun lembat ki dkhot jong ka shnong Umsaw Nongkharai jingdon ringkat imesai cha chama hel ba el hek I rong ba shnong ni ba kren shwa jonga but ipini ka jingkit kli jong I manta kani ka than ka I ka jingdong kam isu tho khamba ki hangneru ngiran ringkat ki rong ba shnong ki manajan manajngai ngatrai nganai jer ka teng shu iwe pi we mar nga sutho ba kitiki player ko badon hangtei la kaja nga thai khizat yo sibet ba yo mla le khai sho ngai kren draw no so ai kuble kulum fi bar khai fi ki long kwe ki long pa ki badon ni kini ki team bar atli we participate ki ba senda lang bat nga kani kasngi kamtam sai sin ngai kuble ba hek ba platform nga te ba jingbun kam te nganget ba nginang ye kendo na ko por kumde tang ki football tournament ki program do yo man ya beteng yo man don lang dia ka mga kwa kran kan ni step kan ni no paiski amudong ba sutunak ba kador ba shlong kadang kata jingkit kle yo man organize ki football tournament orang ngit ba nang ni syakmat ngimdi man sakut ang football ngidi ba organize ki activity along ba ikini ki kun samla bakin line na kanu ka jing sneo pi ka prothai ka balong kumumenta at subi pai ka don ka jing sneo balat ni kita kadang la bagi ai kata kalat kelinti ka play kini ki kun samla bagin long involve ka activity na di ka cricket na ka football na di kano jadi ban ai ban play kata kalat kelinti ki mada kaleng jangar kunta nong mi khwat jong ni ka thamri bhai ngandon ni ka di bat phi na ka por hano hakano kano ka jing jing shan phi di ban wan kendo ya ngan yo ban persang hi babhatam ndak khamta mi phi kun samla na marngang stu kalawai jong ni kun samla amar kumala kan menai rong ba shnong ba ka football ni kinoi ki sports kiba gidon mo na po shnong blayo about participate po Thailand muthai ni ki mixed martial arts kiba bon ta ka pati ba kamde shu ba gila kai milan nga juong na ka por ka sports man ta kla long na hila man yo kamay kaji hila ban pe ye nga sem hila ban pe para gi hinmen hila ban pe yala dero ke nakaliang jonga kalong ba minister ba don hangni ni ginong mi khmat gilong ba ngin bu opportunity ko ba khamhe ni play kala ki khamta mi khun samla ama nga su thu ira dero barang samla hange ngiro nga su thu ka jing angno jong phi tinganget ba nakaliang jong phi ru pinetri lang hi bat ndai tang bat kasnong local MLA be ki bedon lang hini sarkar ngin tay lang ai khati kamon ba kadiang ba na pidon kung kata ka cooperation coordination kanu ru kan long ko urlong kan sa seiso hi ita ijing kran junga hagini no paisni nga try nga nang naklan buntan namar nga sutu par khai ko badon ni kla kwa iban pa kan ga game kan sedang no nang ta ga ko be ya aboro ki porlok ke bedon lang bat kumjuru menta ka si long jing sa jing kan mau ba akijing play ya kane kamadan football ta play kani kamadan football ombongi play tang ya kani dinggol ni kani kamadan Hindi kila play, kidonot by each sport yung baro, kidong song yung ni kajaka. Nado kamdam lele, yung kitpilya, kipachikwa, kintiyo yung ladiye, hakajing ila kaya football. Wan ong ipi, mendang sing la yung suho, yung kani memorandum, bala play do secretary, bala tho, yung kani memorandum, nang pata kajing nukam, penbha,
Shushu ya kani kamadan dak besna ya ke gallery bat kiwi de kijun kam bala ai lingba u local mele ki jongi nong ipi yang ne ngaju do nakar ki dong ka ju ka sarkar bat I local mele jongpi nginje te rakar ngi persang benyo dak state government la ngi myo dak state government ru ngong I ni do don kijing sensar jo ka sarkar BJP amde sentar ko magla warra bon ba ki scheme ke bedai na pta kijing mentoy jo ne state ka jongi ne te rakar bat local mele ki jongpi ban penpoi ya kani kijing to wat sing sarkar India ek bangla benyo ai ki jirap nak pta kijing kam jong kani kamadan ting nong nginde benong bangin Sushim kani barandam jopi bangin klet no usamla emily jongpi upadat sibon ki jingket kri upadat sibon ki jing dot responsibility ki jongu kadang ulang la ban ba ban kep nak banta ka bahaka met nak banta ka roi ka pa nak banta ka jingmen toy jongi khot samla ka jongi mende lo angru ba ka de ki jingla ka sports banta ka lomkum ka profession ka jigalat ai kam ai jam ki samla ka jongi और फिर बाहर बाका मेकरा के जोंगी के होस्ट के नेशनल गेम आगे 2022 इक्वा बदमीश बोन मा की प्लेयर्स न बारो की फुटबॉल के क्रिकेट लने की जिंगला का बदे के पोका नेशनल गेम और मंगी की कना समला के थे बचनरंग की बजू ए के स्पोर्ट्स इन मी बोन मा के रंग समला के रंग की कंथे बचनरंग हमतम ले मनेला ओंग रोबाश नंग बोन मा ki samla na kani snong ki brala ban let ban yelaka ki national level or kumjuru ki international level ki banlong abo Dubai bat kumta teter inget abo Abu Dhabi bo or kumta teter inget bakini ki kena ki jongi ki jaine ki jingla sport ki jongki bakin bulai do na kanung kanung ki jingla ki kam ki baban la ban pentrot ya ka met ka ki jongki na sikun tu bakin pha me pi baro ki ko samla ki jongi kiba e-sports bat kito kiba ilaka ke sports bagin kentiwi ke sabla ke jongi benang kiu na ko ke post ko ke por bagin yu I ke sabla ke jongi omde ke ilaka tang ne po Umsaw Nongkharai sports ground dengan yu I ke ilaka ke district level ke national level ba kumjuru ha ke international level yang ke jingklai sitong jong MLA jong MDC jong pi ke rangba asnong ke dong kitam jong snong ba sports club hi boro ko we kentia ke samla ke jongi bakin light na kino ke jing sneo kini jing tu pi baro wa pili ban kia da kino ke jing sneo ki bala ban puntron ya ke met ka far ke jongpi ki bala ban puntron ya ke jingkot ke jingkia ke jongpi to ai bagin long ke sportsman ke sports lovers ki bala ban kentia ya dia kentia ke snong ke thau kentia ru ya ke imlang salang ba ke state hi baro ko we te ke be dei bat ba ke jingen dei ba ke health center sub center ilang mas dong ilang penpau wakadot sibon ke jinge kendo khamdam lele ke issue ya ke death and birth certificate kiba hade sim sado sete sepo mangar sa PhD dingin je pet ke ai ke baka katkum ka kade ka norms ke dan lek baka populations ling baka jaka ke bidan ling baka jinge dei dan baro ke jingjan baki PhD CSC baki ke tete inwa di kata bat ki on bakin khat iki nong bas nong baro bisa ai ki siti nam ta ke jodu ka bajuki badengi bakari ki siti ke jompi babi pet ai kenya lingba kene ka dia mana cho jo kene ka riboy district nang ta ke sapa pada se state government nang ta ke support ke ek badan ka bande nak pada ke jodu ka jo pa gigi dan hangni kum ginong mikbat mangabati jason ilong ginong mikbat ki jompi baro mengentiu ya ke imlang ke salang mengentiu ke kot ke kya mengentiu ke khai ke peteng mengentiu ke kam ke jam mengentiu ke kam baro ke bede nak menda ke roi ke pap jo ke state jogi hi baro ke we kita ke daw ni kot ke we pito a ke state ke jongi ke danple ke jingso ke jingsang ke light ke no ke jinge per jet ben riu ne ke jinge per niam ke mengentiu ile dia mengentiu ke snong ke tau ke song kenapa ke snong ke tau jongi ke nang kiu hagi kliang baro jong ke jinge mo jongi di syabat song no ngong ipi ngira persang lat kat yai ke bakin la nawara sibon ke jinggerku ke jingmentoy nak benta ke ni ka state ke jongi bat khamdam le ni ke riboy ke jongi gong ba po riboy ke jongi hadu mentangi podot tangi weiru stadium ibala berja host jaga no ka national game dikupta te ong bagani ke de wei ni ki aspirations district ke district ke belang lo ka aspiration district inang la sisa ben tre sitom ben urlom ya kata aspiration jogi pai ba ke jongi mengingat lingba ketika jingtoi sitom jongi ilala benda ikimpun ke dak beta ke roi ke pa dak beta ke jingmentoi jong ke state hi ba jong ni ke riboy hi baro ko wei
Tegi ngin orang yang saya dekat lokal beli jopi kan sim thani kapor dekat rup kirang ba snong kinong kit kam yang snong nak mata ko ko kam hapo snong ka tawo jopi hapo ka district mana hapo ka state hi barako